Tong ai Blei pi barok ki blog bijinga ha tra heniga sngi ke bomanta nga aingu U Blei ka bangayo kum gani galat ka banwan shapi heniga por ka bomanta ngadon ni ka tin ka jomblei ya ka ban kren shapi heniga por ka bomanta bat ngangi skam gani ka tin ka jomblei kan long ka ji kai nam ta jong pi iwe puwe kan ai men semi pi kan pen shluri pi kan pen yengi pi ka jaka ka ba pi don namar kani ka tin ka jomblei kalong ba im ka badon bor kabala ban penkelandur ni ke jim ke jangas pi kabala ban yalam mingai pi kabalong ro ke jingshai ye de jinya ti junga ba jong pi ka khtin ke jumble ke long ke jingshai ke long sharak ye ne ke jim ke jangas pi ha ka ba kumno ngi la nim ha ka ba kumno ngi la ban yo i ye ki e ke bang de ban ya lang ba ha ga ni ke berthai ke ba ngi don ngadon ni ke khubor ke jumble ke khtin ke jumble ke ong don uwei ubri uba mala phila ban siam ne ke gospel uyonis kalonong ke ba khandai lada pipuli ni ruk khot ke bankong haduk ke bakhat ar ka tin ke jomle ke ong ba don uwei ubri uba matla bat uni ubri ulama la naduk badang kha ye una ka kmi ke jong u ong ka tin ke jomble bat ke sunran hang ni u jiskris haba u yan u yo i yo ni bru ong ka tin ke jomble haba u yo i yo ni bru bat ke sunran ju ki yo i ki ong manu bele pop ke kmi u pa jong u ne manu bele pop ong ki sunran re u jiskris ong om na kadao jong kata rai ba on pendon burom mo yo Blei le ni ban pen pau ye ke jingle ke jong Blei ha u ni bru ye ka ban pen pej ye ki khmat ke chu bat ngiyo i hang ni ba ka tin ke jong Blei ko ong ba u jiskris u ong ka de yanga ban tre ta ke jing tre jong to bala pha yanga kat ba ka por ka dang biang yanga ka bangangan tre ka de yanga bangan tre bat ka tin ke jong Blei ko ong ba haba u jiskris ula penon kam tang da isbo khandeu ong ka tin ka jumle bat da ka umbia chung bat ngiyo i hang ni ula mo ula ta la ni ula mo bu ha ka khmat chung ni ubru ong ka tin ka jumle ula pta mo ha ka ta ka khmat ka chung ta ubru ka tin ka jumle ko ong ba bat u jiskris ong khele shakata ga to khele pta ha ka ta ka pungsum silom mo u jiskris la pha yu ha ka ba un le shakata ga pungsum hadin bol de ban ta mo da kata ga khendeu rangkat ko umbia ga chung ka tin ka chung Blei bat ngiyo i hang ni ba uni bru ko ngo ba ule haba ule ke kamba ka jia ang ka tin ka chung Blei namar ba uni ubru ule de ga jingai haba uyo sngo ya kata ga tin ka ba ujis kres ong khele ule de ga jingai om de ga jingyo i namar ba umpat yo i ule de ga jingai bat ngi i ke kamba ka jia hang ni kamdon ga ba e bat Blei ki pro bijinga ya ka ba unle haga nege chim ka chinga ber ga chupi lada ula ban pen pe yau ni bru ba mala na do banang kha tang da ini isbo khendeu tang da ga khendeu te rakat ko umbia ga chung kamdon ga ba e ba Blei unla manle ye ki kamba haga nege chim ka chinga ber ga chupi kamdon ga ba e ka ba Blei un palat yangai phi ne ke baro kamdon ga ba e ya Blei ka ba un pen khia ye ga jingpang ga ba manga ma phi ga ba ngi sha te shakhum le se don up dang chupi sha te shakhum ha ga jingpang la bon ki snam la bon ki banai la bon ki tio rei nga kwa ba nong phi kamdon ga ba e ba u jiskres la da u jiskres ula man pendon kam tang da isbo khandeu rakat umbia chung ban pen khia yo ni bro la do jiskris ula man pendon kam ye ni khendeu kamdon ga ba e ka ba Blei ula ban pendon kam yangai phi le di ban le ka ta kamba ha ne ge chim ga changam ga jong phi baro ha Blei ka long ga bala ka lo bisinga kamdon ga ba e la do jiskris ula ban pen mi pan le ne ban pen im mo ya la sero su balayam badan lom jing tep la saus ni kamdon ga ba e ya ka ba Blei ula man le ya ka kamba ha ne ge chim ga changam ga jong phi ka ba ngasngo phala hang ne ka long ba ujis ke sup non kam tang da isbo khandeu rangkat umbia chung bat mo uta aga khmat chung bat ngiyo i ba uni ubru ulai de ga jingai bat ukhia ong ga tin ga jong Blei la da ujis ke sula man non kam tang da ni isbo khandeu ka ba e ujis ke ya ujisu ha ga ba un non kam yangai phi nam ta ga burom ga chung ngan kren tang ni ga khandeu go ba ujis ke sup non kam ban le ke kamba ha unu bru ba mala ga tin ga jong Blei la da ujisu ula man pendon kam tang da isbo khandeu kamdon ga ba e ka ba ujis ke sun pendon kam yangai phi nam ta ga burom ga chung
Let's say don pedang pi ong ba ngam tip ban puli ngam nang kum ta pi ai daw shibun ki daw ba pi ai daw pi ngam sngo thu ga ktin ga juble ngam la ban duai ngam tip ban duai ngam tip ban ngam nang ban puli ktin ga juble ngam la ban champang ka regata ga de ga jing berkhat jong pi ki bru pro bisinga kata ga de tang ga jing berkhat jong a ju pi ki bru la da jisu la man ban kam ye ne ga kndeu mo ga ba Jesus Christ ula man ban kam ye ngai pi pro bisinga Jisu ula man pedon kam yang IP nam ta ga borom ga chung nam ta ga hima ga chung nam ta ga min sim gi bokodor haga ba lengba jonga jong pi shibon gi bru kin yo ga jik palai lengba jonga jong pi shibon gi bru kin itho Jesus Christ lengba ga jim ga jonga jong pi shibon gi bru kin ma ga jip khya ga jong Jesus Christ kin ma ga kamba ga jong Jesus Christ kin ma mo kin yo ga jing palai na ga pop ga ba ki sha te chakom kham tam kin itho bat kin pdiang yo Jesus Christ haga dono ga jim skit dalam ba jonga bat jong pi bat kam don ga ba lani om don ka ba mo ka bom la bat U Blei ha ga ba un pundon kam mi ngapi nam ta ga borom ga chung lada U Blei pundon kam ni ga spok khandeu rakat ko umbia chung Jesus sula man pundon kam mi ngapi nam ta ki we pat kim sim gi bokodor khna ba kiro kin mat ga jipakhya khna ba makiro kin mat ga kamba ni ga jim ga chki bat ka bangayo I hangni ka long ba uni ubru ha ba Jesus ong khele Uneu bru ulej marway bat ngayo I hang ni ba uneu bru ukok ngu ya kata ga tin ka ba uyo sngo bat ulej daga jingej om daga jing yo I wapsol pol ru ong ya kata ong namar bang ngimlej daga jing yo I harang ngin daga jingej ong apsol pol bat ka dei yang ai piru ke pelop singa bangin yai daga jingej om daga jing yo I Larangi yai daga jingyo I nginom la ban yai shaprang nginom pois daga shaka taga thong ya ga ba Jesus Christ le ban bo nam ta junga spi ban nginom la ban pendep etaga ya taga jing thmu ya ga ba U Blei ula bo nam ta junga ba jokpi handai la dangi yai daga jingej rekat daga bangi ko ngu ya ga taga tin ga jong Blei ban ngi yai daga jingej shaprang ban ko ngu be ban yai be daga jingej ngangi skem gi kamba kin jia ha ga daga jim ga jinga ba ga jongpi let's see don pedang jongpi pidon pedang ga jing ga jing le pidon pedang ga jing pang ga jing stom pidon pedang ga jing sha te sha kho man ga pop pro jinga bat ha ga jing bar khat jong pi gi bru ko long ga bom la renga kwa ban ong pi la da pi yo snow ga ktin ga ba Jesus Ukraine shapi ko ngu ya kata ga ktin bat le ru ya kata ga ktin ya da ga jing pin yo I ki kamba kin jia wala da pim yo I menta rekat ba pidang ya len ti da ga jing rekat ga ba ko ngu kata ga ktin ga jong Blei pin yo I kat ba pidang ya ki kamba ki la ap la pai pi ki kamba ki la ap la pai pi ki ki bakhrao ki la ap la pai ne ga chim ga jong pi gro bichinga ka ba don kam golong ko ngu ga tin ga jom Blei bat ya de ga jingen wat ong ba ngam tip ngam la wat ong ba wat ai daw re shu ko ngu ga tin ga jom Blei bat sngo thu tip ba U Blei ula ban pendon kam ngai pi la da ula ban pendon kam ni sbok khandeu bat ula ban le ga kamba ne ga chim ga jangas pi la ringi long kita gi bru gi ba ko ngu bat ki ba ya daga jingej om daga jing yo I U Blei